Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kakasi Students Union KSU Shillong Mingi Circle kalapan pau ya kajing persya halor kajing tay temple haplau jong ka office raikam ka Central Bureau of Investigation CBI han New Shillong mau diang da kapakenno bakatay kajing tay kalong kababian. Hagajan miet jong kajpo tarik unay lar arjar pun rio kinoy lam ka KSU Shillong Mingi Circle hapo kajing alam u President usamla banjop lang dakhar baru General Secretary usamla Samuel Kharbani kila lej banyak kendo yaw Director ka Urban Affairs u PK Boro bandawa badi ban penpra ya kate kajing tay. Habakran sekilat pathai kubor usamla Samuel ulaong bakat kum ki kendon day bantai tay ki jing tay ki baya day bat ka office tray kam henry day bantai ya ki we ki jing tay ki baklam yo jing bit ulaboro ko jingkali balik ka CBI kan le kumba ka kentat ya ka an bat ki kendon jogo Urban Affairs ki bala bo na rusnam arajar khat pra hadien bala dap ban soy ya ka lease agreement. Ulo angru balada sya ya ki bor sarkar ne ki wei pat ki ken hon bantai ya ki jing tay ki balong pian ke jing ong baki an ken trai kam ya barok kan do jing mot namar habaki khase ki tay ki no ki jing tay khlam jing ben ki chu sya tu klar bat sya pan pra Kasih student hidan Shillong Mingi Circle ta kasni la wanti di khang bian ne po urban affair abai dei ba kane ka CBI te po mudeng kai banglai kermentan kelong ba ikermen ba kinsa penpra buat kinsa penduduk pendam ring la pendor ba lada na kimle te niru na kalian kaseng sedon kapor ba kinsa ki ba tingge susu ane la ban yakiru apo CBI la ne hang ya po mudaru kasawan kapor la na kalian director buang ba step by step untuk parman ba buat kinsa la ban kinsa urang kaya kebaca po CBI office nakaba kilate kata jaka mani kaba long bean katum kikendon reji jongka ri di katum hadin ka jingwan jengi last time jingwan berpan jing syai bat katum ke jing syai ke bangilayo ka jaka ka badai jongka CBI apo mau diang kala ai kala alot lingba ka muda di lingba ko Urban Affairs di hadin kecing ai ko Urban Affairs agak close 10 keren syai ba hapo jong ka campus jong ka CBI laban konstruktong ya ka office kom residential complex amba pinsnai kini jingkai di kabalingo ka nibu ba baling ka CBI kakin daw thala yaki an tiba lani kita ki close ki kendon tiba ka Urban Affairs kalau ada bu adu arjar kapra kadon kajing sign ya ka lease agreement bat ai ya ka tu ka caka hapo mau deng ka CBI ka jingle jong ka CBI hi ka peni ba kamken ka le don bor ki jing keren ba ka nadu ningkong kisi la stang choban keren nadu ningkong kisi la stang choban keren ba ka CBI hi ka CBI kamken adu kisi ba ngi stang ban keren ka pa ban peni ka bor ni wan ban tip re ke jingkhang go sarkar jela namar ba ya katu ka jaka ka ha pa po ka briu new trap bat katu ka jaka ka di ke jongi bat ngimla sya ba ginu jingtei bean kinwan hapo ka jela jongi lada sya ya kini bekintei ginu jingtei ki bean ka muda kan haban ba khli lada ginu ki khasi tei bean ki jingtei jongki mudaru kamdei banwan kendang ban penpra lani ban shemi ginu kirai kani gede ga jingbu jingkli jonga ek muda ba ke jingbu jing stress jonga ek muda ba lada kam di Malaysia katu ka jaka bat kam dei hiru ban ya keren pede na sop ban ai permission ya katu ka ban ai permission pede nadien ya katu ka jingte hang tu la ka dei ka ta ka meditation center lada ka dei ka ta ka religious ban jaka mani blai ngimsha namar ka jing sutu hi hang tu try ba wat hapo ka blueprint tu ka jingtei ham tu hi kamdan u CEO wang ya point wise ya kai ka ba nila tho punya bin pabin upan por ningi wang ngi ban yaisha te ngi la ong CEO in ai por u ka tu kan ni namar ngi klam wan rei da ka hukum ban ai da ka mu merendam ban ka ultimatum u bangin ai pop bangin ai por
Ringi kwa bon shim action Andre la request Ringi Ba Aipor u kendiat Namar ke CBI Kampat reply Duk mentaru Ya ka jingpa jengki ni Kin sayo eka reply kini isni De mincu Aipor Ya ka Urban Affairs Yu director ka Urban Affairs kat tu kan ni Andre la da kamlong Ka seng kan shimi kisinjam Jongka la kan syong Ban yaki Ahmad jongka office jong ke Urban Affairs dan ni akan yaki Ahmad jong ke office jong ke CBI. Kapor u CEO pan nengi wong Aipor yaki hendiat ingin bu kontas dia leni dia tam hantu ka reply ka bagi yo bagi ba bagi ki ong ka naka Urban Affairs ki kren chai ba kimla ban china ka nu ka jing china ka ba klem yokut apo kali sen ka kum kadis kum close 10 jong ki kimla ban china ka nu Nomor bayar tu kila thua bete haka agreement la thua bet ba la ai permission ban sinatang ya ka office com residential complex kila la so tu ya Tidak kalau motor kom ni kalau penken pada kata agreement. kapla penken ke CBI kala penken tengok ong kata ka jingkli bangabu kata ka mat bangabu du mene tela da ka minta ka CBI kala penken ya ka agreement ya ka lease tela da kam shim bade ya ka action Tela dari kinu ki kasih kita biar ni ki yang juki ki ka lani kinu ki kasih kita kinu jingtai ki ka Urban Affairs kam depan kendang kasih jui. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya